Ka long kaei kaei kaba ai mynsiem ïa kiba bun ban ïohi ïa ki riew rangbah kiba trei shitom ban poi sha ka thong wat la ki hap ban ïaid lyngba bun ki dieng pynkiang. Ka jingïalehkai sports ka dei kawei kaba naduh ki kynthei, ki khynnah, ki samla bad wat ki rangbah ruh ki sngewtynnat ban pynmlien ïalade ban lait na kiba bun ki jingpang bad ki jingmlien kiba sniew. U Bah Everson Thangkhiew, uwei na ki nongïalehkai ïakhun kti ne arm wrestling, uba la paw ha ka jylla bad wat ha ka ri hi baroh kawei, u la ïoh ban khur haduh ar tylli ki takma ksiar na ka lympung National Arm Wrestling Championship ha kaba dang shu long shen ha Hyderabad. Utei u rangbah ba la 52 snem ka rta, uba shong ba sah ha Nongkseh, Upper Shillong, u la ïoh ban kheit ïa ki soh ka jingjop na ka thup Grand Masters kaba dei ka thup ïalehkai khun kti ïa kiba la palat 50 snem ka rta. Da katei ka jingjop, u Bah Everson u la ïoh ruh mynta ban leit aireng sha ka International Championship kaban sa long shen ha Turkey. Ka jinglehkai ba ngi wan shatei ka mut hapoh Hyderabad, ka jinglehkai ka long sha kaba phi la ïa tip ba ong national, ka jinglehkai wat ki masters, ki seniors, ne ki grand masters ki wan kiba bit suda namar ki dei kiba wan kiba long banyngkong ba ar napoh ka weight ka. Te nga shatei pat da ka jingleit jong nga tang leit leh shim bynta, ka jingshim bynta jong nga shatei ban leit lehkai ka dei ïa ka grand masters. Te nga shim bynta kita. Na ka weight jong ngi namar ba ka dei grand masters kim da bun, ki don tang saw ngut grand masters. Hangto nga ïalehkai first bout kaba nyngkong, te nangta second bout nga ïaid winner side, te ka mut nga la rung final. Ki barem nangto pat long ki hap ïaleh biang nangto te winner side, loser side nangto. Shuwa kane ngi wan lehkai national hapoh Chhattisgarh, Bhilai. Hangto nga ïaleh, hangto snem pat nga ïaleh masters 40 above. Hangto nga ïoh medal ar tylli. Kawei ka jong ka right nga ïoh gold medal. Te jong ka left pat nga ïoh bronze medal. Napoh national te nga dang ïoh dang lai tylli. Te kawei ka silver bad ka ar tylli bronze jong ka national. Ha state te nga la ïoh bun bha. Ha state te jong nga la lehkai, nga la shim bynta bun bha jinglehkai. Kum ki bodybuilding nga la shim. Tang bodybuilding te long ngi ngim da leh dieting than ei than. Ngim da long namar ngi leh arm wrestling te mo. Ngim da leh dieting than. Te ka bench press nga la leh represent arsien jong ka national. Te nangta ka arm wrestling te nga la leh bun sien bha. Ha state te la leh naduh 2010 ba nga leh. Nga ïoh beit ban shim bynta kan. Te jingwan shim bynta shapoh national te la bun bha state ba nga la wan. Nga ka jingkhun ba nga ïoh kine ki takma ksiar kaba nyngkong ngi lehkai shuwa jong ka left. Jong ka left ruh nangto nga mut nga poi final te nga jop final. Ka dei jong ka left hand mo. Te sa ka second pat. Ka second kaba ngi leh pat ka dei jong ka right hand. Right hand ruh nangto nga poi final, to ïakhun final, to jop final. Sienjam ne shakhmat te ka jingmut jong nga, ka jingthrang, ka jingangnud jong nga ha kane ka kynti te nga kwah ïa ba lada ïoh sponsor ïa te nga mut ban leit kein jong ka World Arm Wrestling kaban long hapoh Turkey ha u bnai October. Shisha ki ong ba na ka sport kin ai beit ka jingïarap. Te hadien to shuwa ban leit pat ki ong ba kam pat poi pisa ne kumno khlem ïoh. Te dang don lad hi nangto ruh i la ïarap ine i pyrsa jong nga te i Bah Daniel. Te ong ban ai napoh jong ka Chief Minister Fund. Te hadien nangto pat i ong phi leit beit sha Romania. Te nga ong to ngan leit, nga la shna passport, la shna ei ruh. Te hadien nangto pat i Bah Daniel ruh i ong ba yn ai tang 50,000. 50,000 te ban leit international te kam dam. Namar ki la ong ba kan lut haduh 3 lak ne 3 lak tam. Ka khubor babha jong nga te ka mut lada mynta ngi ïoh lad te ngi ong ban ïaleit kito ba la shah select nangne hynñiew ngut, kito baroh hynñiew ngut ki ïa mut ban leit. Te ngi khmih lynti mynta ba ong ban leit namar baroh baroh ki ong ïaleit phi. Ki ong ïaleit te ka mut khmih lynti kata hi. Ngi te ba ïalehkai hangne pyrsa jong nga ruh don, ki pyrsa ruh ki bun ba ïalehkai tang ba mynta kane ba wan lang dei tu pyrsa trai jong nga don uwei. Wan lehkai lang kane ka ei tang ba long khlem lah kan ba dang dei first time u leit. First time u leit to khlem pat lah. Ke nga sngewnguh ïa ka ïing ka sem te na ka liang na ka ïing i lok ki khun ruh ki ïa pynshlur beit katba nga leit nga ïoh leit beit kan. Te na ïing ki para khadduh ruh itu ba ai mynsiem bha te ki hynmen ki para ruh ki ai mynsiem hi. Katba leit bun ki ïa ong beit leit ïa ka jingngeit. Shuwa ban leit buh jingduwai ïa khnang ba U Blei un pyllait na ki jingsniew.